Khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Hato phi don ne em ka thong ban long kita ki nongshet ha ki hotel lane ha ki restaurant kiba paw? Ha Mawkam ngi lah ban pynurlong ïa ka thong ka jong phi. Ka admission ka la plie bad ngi ai ki course kiba pher ba pher. Ka don ka degree course, ka diploma bad ka advanced diploma course. Kawei ka kali Hyundai kaba don ïa u number ML 05L 8757 kaba don ïa ka jingthoh press na khmat ka ïit kali ka la ringkoh na shiliang sha shiliang surok bad leit tynrah ïa kawei ka kali Tata Nexon kaba don ïa u number TG 07E 5517. Ha kane ka jingjia ha ka janmiet 19 tarik u Jylliew 2026, kine ki artylli ki kali ki la julor. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum la ïathuh ba kane ka la jia ha ka surok bah National Highway 6 ha ka bynta jong ka shnong Jyntru hapdeng ka por 4:30 baje haduh 5 baje eiei janmiet. Bad la ong ba ka kali Tata Nexon ka dei kaba dang mih na Shillong ban leit sha Guwahati. Hynrei kyndit kynsan ka kali Hyundai ba la ñiah pynher stet bha katba ka dang thmu ban leit sha Shillong ka la ringkoh na shiliang surok bad leit tynrah ïa ka kali Tata Nexon nadien. Bad hadien kane ka jingjia u nongñiah jong ka kali Hyundai u la phet krad ïa lade. Katba na ka liang uba shong lang ha ka kali Hyundai u la ïathuh ba ka kali ka dei jong u kpa jong u bad u dang thmu ban leit sha Shillong. Bad u nongñiah bad u, u la ong ba um shym la tip kumno ka accident ka la jia namar u dang ïohthiah. Hynrei ynda u la kyndit na kane ka jingjia um shym la ïohi shuh ïa u nongñiah kali namar u la phet krad na kane ka jaka. Ha kane ka jingjia lai ngut ki briew kiba shong ha ka kali Tata Nexon bad uwei uba shong ha ka kali Hyundai ki la shu mynsaw malu mala. Ïa kine ki artylli ki kali kiba la julor la tan noh da ki pulit ka Nongpoh Police Station sha thanat bad ban pynlong ruh ka jingtohkit kaba bniah. भैया, हम खुद सोया हुआ था, मैं ड्राइवर गाड़ी चला रहा था। अब उस टाइम एग्जैक्टली क्या सिनेरियो हुआ, मुझे पता नहीं है। मैं ड्राइवर गाड़ी चला रहा था, उस टाइम एग्जैक्टली क्या सिनेरियो हुआ है, मैं उस टाइम उठा हुआ नहीं था, मैं बोल नहीं सकता। तो आपका नाम क्या है? कौशल कुमार मुरारका। आप कहाँ से आ रहे हैं, आप कहाँ जा रहे हैं? हम लोग ये जागीरोड से आ रहे थे और हम लोग शिलोंग जा रहे हैं। शिलोंग जा रहे हैं। तो ये गाड़ी कैसे इस तरफ हो जाए? मैं सोया हुआ था, तो मुझे कुछ पता नहीं है एग्जैक्टली उस सिनेरियो में क्या हुआ, मुझे कुछ पता नहीं है। वो ड्राइवर कहाँ है अभी? तो मुझे क्या पता, मैं तो सोया हुआ था, मैं तो जब उठा तब तो मैं ये देखा, फिर इसका झटका से मेरा नींद खुला। आप ड्राइवर को पहचानता है? हाँ। उसका नाम क्या है? उसका नाम चंदन गुरुंग। चंदन गुरुंग, ये कहाँ से? ये शिलोंग में रहते हैं। शिलोंग में? एग्जैक्टली कहाँ पे हमको भी नहीं मालूम। आप दोस्त नहीं? ड्राइवर है मेरा। वो गाड़ी में प्रेस लिखा है, क्या वो प्रेस नहीं है? ना, आप प्रेस है? प्रेस मेरा पापा। आपका पापा प्रेस है? इसका मतलब आप पापा का गाड़ी काम चला है? हाँ, एक बार हमें बाहर के लिए मैं पापा का गाड़ी लेके आया। प्रेस कहाँ का प्रेस? कहाँ का? व्यापार उजाला दिल्ली। व्यापार उजाला दिल्ली। दिल्ली। Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.